Ka jaka pule ka Saint Edmund's College hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program jingkren paidbah halor ka phang Ki Hima Khasi bad ka Instrument of Accession bad ka jingpyllait ïa ka Mukjin 2024, kaba dei ka rynsan thup ba 11, bad ïa kane ka program la pynlong da ka Khasi Department ka Saint Edmund's College. Ha kane ka program la wan ban shim bynta da kiba bun ki riewshemphang bad kynthup ruh ïa ki samla pule jong kane ka college. Ba ngi la rung ha ka party based political institution. Kynshah deng ba opposition. Tu em ah kynshah ban. Ngi don 44 tylli ki hima hapoh Ri Khasi. Phi lah ban thoh ïa kane hapoh ka mobile phi, record. You can record my speech also if you want. Ba phin buh kum ka, lada phi don kano kano jingpule ïa kane. So, ngi don 44 tylli. Ngi don 44 tylli ki hima. Te sha Jaintia Hills pat don katno tylli ki elaka. Sha ki ong ki elaka. Shane ngi don katto katne tylli ki elaka. Te lehse kata lehse pun phi phi nong ïa pai phi. Ngi don 19 tylli ki elaka shane. Katno tylli na kine ki 44 ki hima elaka shane sha Ri Khasi. Katno tylli na kine ki 44 ki hima elaka shane sha Ri Khasi ki dei kita kiba ïoh ïa ka kyrdan Khasi States. Katno tylli na kita. Te ki don kumba 25. Nangta ka daw 25 Khasi States kiba la ïoh ïa ka kyrdan princely state ryngkat bad ki 540 tylli ki princely state jong ka India baroh. Te baroh kita ki princely state, baroh kita ki princely state ki la jah. Lait noh tang kine ki Khasi States kiba dang don mynta. So, ka mut ba long ba kine ki 25 kiba la ïoh. Te mano ba soi ïa kine ki dkhot? Ki dei ki, ïa u phone jong ko tang.